now ban perkhat nongrang ngade o candidate na ka Voice of the People Party na na kanina nang ni na RFR ng sponsor yung constituency te ngadon ro badiba jombor janai badai ro o chairman jong ka MDC election campaign nang ni na so yung constituency ke jongi te khendiat hakane ko por ma lengba ini video lengkot nilaya shong nilaya puli jumbat ya namar ba hakini ki khendiat singi nilai I ba ki to ki forefront media ki wan hang ni hasoyong ban wat jingtet mo ya kal air jong ki political party ki ba fair ma shano ki pat ba ki nang shong ki dan menta ma ki dan bat ka party ayu tilas dang ban wat air ban wat jingtet kegi iya to ga sngi ma nang ba ki video ma ngali I ba dan kat to ningot ki ba sha interview sao san ngot te ki lapan snow ma ha ki to ki ha ka forefront media ba upja upra hne so yong long ba pja nangta uba ubam deire umdan ka jing shongshit nane ba upra hne so yong umpat poi shino ba idei bat kini ki jing persau jong kini shongshong hoto ka singi iba ki dei tang ki saungot san ngot ma ki ki saungot san ngot ki dei ka sur jong ki shimat kam dei ka sur ka jong upat ba te ngashkwa ban panshai kindiat ni upra so yong umdeire to pra babja lene umdeire to pra uba shongshit kumbaki ong lene umdeire to pra bomdan jigerman hande upra aso yang ngam yetu ye piu de pra ubarhem kum urnading uba ai jing saat ye kinong shongshnong hapdang ka jing kreat ka jing daitha jong ha ka jing em ka chongki habang ong gumta ka mat ki kreat ki daitha namar ha ka em lang ka salang ha ni ka politics ka balalait no em ka daitang ka politics ka ba penthame ka ba pendit ka ba ya da ka bor jong ka pisah ha ni ka kanti ka ba mentapat uni kini kinong soyang ma ki pat ba hang ni ka ha kan ni ka constituency nong sponsor yang ma ngai iba ide ki blastan ki bla shempang menta kim da kwat han re ban pen pau shabar ma kani kadang deru kapor ka badang kloy shaba palat ma kim pada kwa ban pen shongshit ane ban pen peja ma kam dei kata ban ong ba ni so yong nim ik pra le nim kershan pra ma henry kirhem ngani thu ipi kirhem ngani so yong namar ba kila kwa ya kata ka jingkela ka so yong consistency jongiro namar bang ong kirhem ma kadai ka wei kijing ai jing saat ya kijing mot kijing perkhan ya ka download ka mensim jong pat ba mentau pat ba usat setang hari ka parti pra but dei ka nong rim jong pra ro ka bangai I ba ki pat ba nong so yang menta ki kwa ya ka ni ka nong rim kim da perkhatan man ong ba uni ubri u candidate no pra udai na ka than ka dong ma kim da perkhat udai na ka balang kan diam ayu kim da perkhat balang kim da perkhatan udai kuru jat jong no dei hakni kinti menta kinong so yong em iba kila sungthu ya kata kanong rim ma ki sungthu ya kanong rim ya kamat ke issue jong ka jat benriu ki ongi menta in pai kmat se kanong rim jong ka party hendre ya u candidate I akajing start jong ka party nar ba ka party hi sin ba kala sei ya kino candidate kita beshar bat kita benya ba bar ki sungthu ba kin la ro ban yo ya kajing shania hadin andala job ya ke election te ki padba menta kila start akan nongrim jangka party ki ong ni menta in ai ke jinggershan namar ya kan nongrim jangka party wakam tam ha ke jingalam jong iba ren kom presiden rang ba jong ka party te menta ki padba ki ai kirhem aga ta note agi jingmot ki jing perkhat ki jongki umdei tu padba bu jong shit asurok halanti hasankin hayau hadukan ma umdei tu padba ubah pejak henry menta urhem halai jongi jisothu urhem hai jingmot ije perkhan urhem ha katakan nongrim jong ka party takadang ong makan nongrim jong pra menta ka longkum urnading ha ka shula ka bapen saat ya ki jingmot jing perkhat ki jongi hantam ba uni pra ludan ya takapor ban penkot ban penkhia ban red khong ya ka ban sat ka ban phang mena kan ni ma le ti wei snong itai hat ibarit ma ibadang news nam prasnam yung komama mena kini te kejat jonga kapang kaba mas ruai de jing ruai jong pra
kong deng kong na badeng bana hau pra ka jem tepi kene kejat ke jonga te nga perkhat ang tung ong kani ke jing kren jing ki khulong kalong kum kasur jing ki angel kasur ke jong blai ma tengi i hang tu ang surwa do pra ka jem ka ta ke jing pang ma ka jem no ta ke jing pang te nga perkhat bat nga perkhat nga pelejemut no hagan di ka jeli jong ka politics dan ya kata sembol jong pra nga i hang di rung ong pleng uni pra udan sisa ya kata kapor katawai amban pen kot ya kajing pang jing hibriu henry ban pen kot ban pen khia ya ka bamsap ka bampong ka bala jurba hangte wat hangte ha district council ru ngai i ya kata kumba ini ihat ibarat yang ba tang basun ruai de kajing ruai jong pra ka jam no ka kejat bernga kerman bernga scam ru ba ka sur de di kelum em kan long ru kumju ya kaneka yau pra ha ka politics maka bor jong pra kalau ka tawai ban pen kot ban pen khia ya ka bamsap ka bampong ka bala jelai ha kala jelai le ne ka ba jersey hang ha district council ka jongi te hadu menta di pek ya katu ka CAG ma te katu ka ini kumno penan kam gini ke NDC ya ka pisa ma hang to ti i kimla ban ai report ma kimla ban ai report kumno ki pelut kumno ki penan kam itu ka pisa nantas ka ba ar ngi iba hang to ke ya ka jing thong kam ma hang to ru ka de ka jing thong kam ka bom da itnat ka de ka ba ki thong da ka jing da ka ta ka kibri ka badan ka bor ma ki thong ka baman te hang to ru ngi iba ka jing pendan kam bakla ya ka bor jang ka ikhtiar kom kinong yalam kom kinong sansar tengi i hang ni ru ba ka bor jong pra lada ki candidate no pra ki na bai ba kinong sang ki penjob ma ki penjob te ngi kerman skam ba uni pra un long ka bor ka tawai ban pen kot ban pen khia ya ka bamsap ka bon phong un lek district council ban pe ya ka bamsap ka bon phong ki senrum ki senra ni i ya kata ya ka ji i jong ti he ber i kata ba ka ton ka bor uni pra te ngi kerman skam ba ki pai ba nong soyong jingi ru menta ki la pai si kanorin be jong pra saya aman ari report kumno ki pelut kumno ki pendan kami itu kapisa nantas ka baar ngi iba hang tu ke ya ka jing thong kam ma hang tu ru ka de ka jing thong kam ka bom da itnat ka de ka ba ki thong da ka jing da ka ta ka kibri ka badan ka bor ma ki thong ka baman te hang tu ru ngi iba ka jing pendan kam bakla ya ka bor jang ka ikhtiar kom kinang yalam kom kinang sansar tengi i hang ni ru ba ka bor jong pra lada ki candidate no pra ki na pai ba kinang sang ki penjob ma ki penjob te ngi kerman skam ba uni pra un long ka bor ka tawai ban pen kot ban pen khia ya ka bamsap ka long phong un lek district council ban pe ya ka bamsap ka bang phong ki senrum ki senra ni i ya kata ya ka i jong ti he ber i kata ba ka ton ka bor uni pra te ngi kerman skam ba ki pai ba nong soyong jingi ro menta ki la pai si kanorin be jong pra saya tahu sembol jong pra bu unpe ya kata bamsap ka bampong wat hang ni ha ka soyong constituency ki jungiru ngidang dan kam shibun ka jingkala ngidang kam shibun ka jing trihok na ka banta ka bit ka biang ka roy ka par ha ka imlang ka salang tingi i ha ka ni kenti ka bamanta uni pra soyong ma umdei upra wa shamshid bar umdei upra ubat ja hendrei nga shipun shay gitu ki ya kata ka forefront media ha ka tu singi ba wat jingtip na sauto biang kumu candidate baka party kala ibit inga ban say ban penyekun ya kani ka NDC election nang nena nang sponsor yang constituency harangkat ke tim harangkat ke jingi terulang ngidan ki rangba ngidan ki long kami kiba ai jingmut yang yani mani ngamyat marwai yat lang baka ta ke tim ni rung sikisnong kithaw ni rung sikisnong kithaw ni pensmo tho ya kan nongrum ga jongpra ni yat baka ta ke pensong shit nim ya da kata ka kam umdei kita ka jing peda asoyong ma hinga skwa ban pensai kimbian chapi kinong shongshong ba upra asoyong ude pra uberhem upra uberhem nomor ngasong thu yang biang ma binum dei deg ma kum cerman yele rekat ma nada PEM urhem upra asoyong ma mentau pra udan arjat ban kersan unong pai ba nong sayong dan arjat ban kersan pra kawai si kan hun gede bak lamut ban ni sikmat ban ai ban kersan pra si kan hun par kide kide ki ba bang sate shakum haka bor jong ka skim ma haka bor jong ka skim lan haka bor jong ka jing sha kular ka jing sha pendi tang bawal ka tar gi ong ni long jar haka ni kenti menta ni kwa ban ai ban kersan no yo pra tang bang not ban ni shakmat Ini kita artilik kan hun kita senutu kumno ban kersan no yo pra. Jadi kita ikut mangkwa ban ong ni ba mentau pra ulong ba jarjar
ulang barhem ulang barhem wat video mensin wat ya rit mensin ki pai ba nong song snong jong kan nong spong so yang constituency ngangit skem bang kerman hamman lagi snong kum kandidat bang lalek dan penitu bat banyalap ya kan rit jaga parti mentaki pai kmat ban ai ke jengkersan yau pra tengah kerman haganika kenti ke mentaro uni pra ng soyong un sawajam sawajam ha ka arp sautrik ni kerman skem ba minyo ya ke jengjab dan berang namaru pada masa yang ro mentau lakwa ban ya teli ban ya ailem ketiga man ban ya teli lang bat ki para kasi ni ki jak bendru penar sajan tia satai mentaki ki ni paro ki lesnang ban yawan kalawan dur ke sensar ke ar kesnang ban ya teli ban ya lom kawai ke bet kawai ke bor dan kerman skem man so yang ro ma haban ni kwa ya ke jingkela ni kwa ban ra ya ke jingteli shwa ladang nilong ki bat teli hagani kenti ke bamanta mai pet sekadian sekeman pet sekan nongrim jong ke parti haga jengeram jeng pa aben ko presiden rangba bagi ijai nagbanta ke ribat ke jaben rio isyat khan nagbanta ki khon ki ti isyat khan nagbanta ke jingbiang jong ka pateng ke ban sawan haga ne kari khasi ke bai ke jongi dengan german scam hanya soyong ro pin ya kata ke jingteli benlong ke bor ma yana ko kandidat na kani masuk yang konsumsi bang lek ente district council bang longlen kita kiba masuk yang rindan kita ki MDC mandan ente district council bang terang kat kiwi pan ki MDC ki man sajab na kawai ka na kiwi ki konsumsi dengan kwa yo ki menta ba nang soyong nang ni na soyong konsumsi ro ba pin wan sekmat pin long ki bay teli ba pin ya ke jingkershan ke barat ba ya kani ke parti pra saja sing ong ba ha ke parti pra kadon ke bor ban penkat ban penkia ya ke bamsat ke bampang kublai shibun kublai syahajarmu ya ki wai tak ki video ma ki bangin pen ishapi ma insna haki min sesna ki video pat ki barham ki nongkersan pra ki barham in sesna pat ha ki wai ki video ma kublai shibun kublai syahajarmu